Kulai shuni bibaro season pan. Te hakane ka video menta ngan pensya ya gitu ki bakli pang ka followers mo. Te nomor baka followers ka trites ko padep te ka don nang dep tang ka jing mare ko long ars pasan phomak. Te nam menta jong phi phap up shua menta. Mutba onnom penmi ka result nam ta jong phi nomor ba pinang dep tang ka jing mare te ka dei ka tu ka ju hi kwa phila dep mare pa phio score kat no phio excellent ne phio ars pa ne shis pasan pho ne terter shis parsan kitu hi gede gi max jong phi tenam ta jong phi phia bia sha bat abyang baik ka trites ka dei shis pasan pho khlem padep te interview de san pho te phia pandep shoy ka trites ban interview ka jok por te nam ta jong phi phia up shua te katkum ka tu ka jing ka tut ka notice ki ongom no tengen persai katkum ka ne ka notice mo kalau ong hangne ka da pensai la dong clearly hangne mo te nomor ba gidon ki bom patip ki nang artatin ki nam ong kumno ki ong ka result he mi khlami ka jongi tengen persai mta te nomor pai hangne ada ong lupa nang nema hapule the candidate who have cleared the path in the post of follower are informed that the trade test will be conducted after completion of the personal interview for all the other posts. Kamud ba phiap up shua andala pandep ya ka personal interview jong kini ki post baro murka jong phi ka de halas do. Kamud ba kinsa pendep ka jong por ka trade test bat ka personal interview nam tanya phi jong phi mud ba phiap up ha las hadu ada upload baro te kan sa jong ka followers kinsa pendep ya ka trade test shua trade test mungkin phakam kin phai ai bat ka personal interview ha ka jong por te phi ha ban ya sha shua yam ta shipor te namta ka list jong kine ki wei namta ka personal interview kinsa penmi hab up bat hab check na website na ka por check por te namta kine ki tip khule jibun